Padna kipayap ulai kiu shabneng ushong shakamon ublay pa batan bor baro nang ta nguan patan bashar yakapim pat kipayap nang nget haumen sim bakut ha kabalan Catholic bakut ha kachinga slok kirikut ha kaching map yakipop ha kaching mibat kadon bhada chingim bam chikut amen. Kukpa bung jukut ngajarwa hame ya kamet batkasnam kamen sim ba jinglong play ukun ba I jong me utrai kan ra jongi ujisu Chris ban pen biang nagapanta ki pop jongi ba jong ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway kukpa bum jukut ngajarwa hame ya kamet batkasnam kamen sim ba jinglong play ukun ba I jong me utrai ken ra jongi ujisu Chris ban pen piang nagapanda ki pop jongi ba jong ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitam ba kodit sa jong to isne ngi bada ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitam ba kodit sa jong to isne ngi bada ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitam ba kodit sa jong to isne ngi bada ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitam ba kodit sa jong to isne ngi bada ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitam ba kodit sa jong to isne ngi bada ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitam ba kodit sa jong to isne ngi bada ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitam ba kodit sa jong to isne ngi bada ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitam ba kodit sa jong to isne ngi bada ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitam ba kodit sa jong to isne ngi bada ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitam ba kodit sa jong to isne ngi bada ka birthday baro kaway Kokpa bam chikut nga jarwa hame ya kamet batkasnam kamen sim ba jinglong play ukun ba I jong me utrai ken ra jongi ujisu Chris ban pen piang nakapanda ki pop jongi ba jong ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway namar ka jing sha shitoma kodit sa jong to isne yangi batia ka birthday baro kaway kukpa bum jukut nga jarwa hame ya kamet batkasnam kamen sim ba jinglong play ukun ba I jong me utrai ken ra jongi ujisu Chris ban pen piang nagapanda ki pop jongi ba jong ka birthday baro kaway namar jing sha shitam ba kodit sa jong
Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Kukpa bunjukut ngatarwa hame yagamet patkasnam kamen sim bajing long lay ukun bai e jong me utrai ken ra jongi uchisu Chris ban ben biang nagapanda ki pop jongi ba jong ka perthai barok away Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar Jingsha Shitamba Gorditsa Jongu Tôi snei yangi Badbaroha birthday Namar
chính sa shi tâm ba cor đi sa cho ngư tôi sẽ nhi bát ba ro ha bể thế Namah chính sa shi tâm ba cor đi sa cho ngư tôi sẽ nhi bát ba ro ha bể thế Cô ble ba kun Cô ble ba don bor Cô ble ba im chư nom Tôi snei ngi bát ba ro ha bể thế Cô ble ba kun Cô ble ba don bor Cô ble ba im chư nom Tôi snei ngi bát ba ro ha bể thế Cô ble ba kun Cô ble ba don bor Cô ble ba im chư nom Tôi snei ngi bát ba ro ha bể thế Kalitani jong kajing sne jing blay kajubab kalong toy sne ngi bade kaperthai barok away Tôi snei ngi bat ya kaperthai barok away kajing sne jing blay kabakar soy na kashadam kupa bumjukut Tôi snei ngi bat ya kaperthai barok away kajubab kalong yaro ya kajing krau jong me Nia ro ya kaching krau jong me kajing sne jing blay kaburom mat krau tam Nia ro ya kaching krau jong me kajubab kalong ashania hame Nga shanya hame kajing sne jing blay kajing maya bumla shempang Nga shanya hame kajing sne jing blay ka umpoliu bakar soy na kajing maya jong ka trinity bakut Nga shanya hame Kajing sne jing blay ka ba omla ban chempang laki brune da ki angel Nga shanya hame Kajing sne jing blay ba me kajing im bat kajing kmen Nga shanya hame Kajing sne jing blay ka ba kham kor bane ka paneng Nga shanya hame Kajing sne jing blay ka tlong ki kam phala bat kajing phala baro Nga shanya hame Kajing sne jing blay ka ba kan thu be ka perthai baro ka we Nga shanya hame Kajing sne jing blay ba wan hiar cha ka perthai ha ka dur ka tin balawan longdo Nga shanya hame Kajing sne jing blay ba me na ka din mong ka dunut uchisu Nga shanya hame Kajing sne jing blay ba dan hapo ka dunut uchisu badap jing sne khamta me kinong po Nga shanya hame Kajing sne jing blay ba don ha ka eucharist ba khut Nga shanya hame Kajing sne jing blay ha ka ba seng e ka balang ba khut Nga shanya hame Kajing sne jing blay ha ka baptisma ba khut Nga shanya hame Kajing sne jing blay ka ba penman hog yangi Nga shanya hame Kajing sne jing blay ba sanran ya kajing im jungi Nga shanya hame Kajing sne jing blay ba kadu yangi khamtam hatmer kajing yap Nga shanya hame Kajing sne jing blay ba ai yangi kajing im bane junom Nga shanya hame Kajing sne jing blay ba don ring kat bangi haman ki banta kajing im jungi Nga shanya hame Kajing sne jing blay ba yada yangi na kading dujok Nga shanya hame Kajing sne jing blay ka atyar kajing kala ka ba mut kinong po pa ed onut Nga shanya hame Kajing sne jing blay kajing longo ki angel kajing bom champang ki ru khut Nga shanya hame Kajing sne jing blay kajing bom la champang ye kajing maya ublay Nga shanya hame Kajing sne jing blay ka ba se yangi na kajing janjar baro Nga shanya hame Kajing sne jing blay ka talong kajing suk bar kajing kmen jungi Nga shanya hame Kajing sne jing blay ka ba khot yangi na kajing suda sha kajing im ba shisha Nga shanya hame
Ko jing sne jing blay ka bakan tu bia baro ki mati jong u. Nga shania hame. Ko jing sne jing blay ka pan snget jong baro ki chen thau blay. Nga shania hame. Ko jing sne jing blay ha ka ba baro yo jing sne. Nga shania hame. Ko jing sne jing blay ko jing tengen bathiang ya ki tu ki balang aman sim. Nga shania hame. Ko jing sne jing blay ka jing kermen ki tu ki badu jing kermen. Nga shania hame. Ko jing sne jing blay ka jing jat had ki tu ki ba shem jinjar. Nga shania hame. Ko jing sne jing blay ko jing pelat na ki klam. Nga shania hame. Ko snamat ko u matu nya ka dunu jong jisu banlong ka thame ka jing sne yangi. Nga shania hame. Ko snamat ko u matu nya ka dunu jong jisu banlong ka thame ka jing sne yangi. Nga shania hame. Ko snamat ko u matu nya ka dunu jong jisu banlong ka thame ka jing sne yangi. Nga shania hame. Kodrai Jesu ngi shania hame namar ka jingis bun jame ya iti hame ya baru ka jingang nur jangi ha kane ka kelitma kane ka nonga por janga jinga kane ka longa por janga jingle kampla menang isne katum ka jing kular jame ya ka fos china bakui isne lam yangi baro ya ki inga sem jangi ya ki himen ki para jangi ya ki kun ki gi jangi ya ki migi pa jangi isne abaro ki batia pangha hospital bad menang pinki im yaki baro daga bor jame daga jingis ne ga jame kotrai ngi kener la katti jame shame bamen pinsle angi daga jinga ega jingar ku ga jame hallelujah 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 Praise Jesus, sing Jesus, hallelujah, In your Lord Jesus Christ, Shalom, amen.